Naka jingdu ka balakot daki pautli ki mensim pakordor ba nadu pa ka company NHIDCL kala pentre ka surok ba NH40 Shillong Dauki mi usamla wala juyakit ya ba ya kathani barok kawai usamla edmon khongai ban wer ki paj ba ban pelong da ka jingyaki ban persya alor ka jingkeno ka jong u ba ka company NHIDCL kala tre turti ya ka surok ha ka paki buntli ki mensim pakordor na po kathan kila sudu aino ila ka jong ka jingim kane ka jingwer ka jong u kala dei ha ka arp kendai tarik uyayong arjara penriu ha ka por kat architeng mensengi haplau jong minis keteriat pen usla usamla edmon kongai ulaya wer ya kiriu pajba kinong song jong kathan kiseng balang baper ki association jong kinu ki kenhun ban yami renti ban wan ha kate kasngi kumban chupen ken mau ba usamla edmon kongai ulahir teng ban tuklar halor ke jing pentre ya kasurok kabahang ni lami katmaktin lembat kinong penia jong ka company lembat mau kumban chupen ram sakan utli ki mensim bakodor la dau nong shnong jong kathan un snapjar halor ke jingle jong ka company bat hatu kandang shngan ne em yangi ladangin yat ya kani kasurong kabadai uthit ba jong ka jing im jong kathan lingba kani kalat patai kubor ngawan bat penpau bat khot bat wer ya pi ki pai ba bait jong kathan riwar mingi barok away ngami syakmat hakani kapor lingba ka jing sngokhia bat sngodom bat snubita ya kani ka jing jia hakini kisngi kiba Syaban haka khando lingba ka jing tua hang ti po ka thai muli lingba ka jing pentre lingba ka ni ka surok na shillong shadauki ti kumuway na pleng usamla ubajumi syakmat na ka benta ka jing jong ki pai ba hakano gono ka por hakano gono ka jaka nga jumi bat ka ni ka surok kamdei tang menta nga juong epi rei ka dei na du basdang ban pentre ya ka ni ka surok ngala shim ya ka issue lingba ka jing tray torti bat ka jing tray ngila bandong ba kani ka company ting teng ka tray yangi ban pen up shrip unu ban snubok ula ban yap lani ula ban du e yala ka jong ka jing im tinga shim ya kani ka kabuk sia kani ka por shapi ki nong song snong ba e jong ka thain riwa nadu ki long kme ki long kopa ki khon samla ki seng bhalang ki badan hapok ka thain riwa ki association ba per nadu ki driver truck association nadu ki tourist bat kiwe ki kinja association ki kali ki badan hapo ka thain riwa bangashim ya kani kakalat ban petip syafi ba kamsim jenga kamhun tambangan syong ban kelikti rengami syakmat akani kapor lingba ka jingjia na kapor syakpor akani ka surok ka jongi kaba kamde syu tang hakini kindet si ka jingtua ba ngiduno yakini ki mensim bakodor na ka dong ka thain ka jungi hinrei ka jingdu ya ke mensim bakodor ka jungi kalong daki phaungut ki ba ki ladu lingba ka ni jing trei ya ka ni ka suro te dei lingba ka ni ka daw nga khot ya pi sei sin ba na ka liang jonga ngala shim ya ka rai rangba ban mi syakman kum ha ka ni ka saw ka sian ka ba ka dong ka thain ka kan du jing na ka por sya ka por lingba ka ni ka surok nadu ki nonglet ki nongwan ki khna puli ki samla puli ki jongi khamta me ki tu ki bapang ki besitom ki bayat lingba kan ni ka surok ki labun ki bamaki ki kandu jing na ka por sya ka por ha ni ka por nga sim kum wai ne pdeng samla ban mi syakmat ban khot ban wer ya pi ki prashnong prathau ki samla ki nong song shnong ba e jong ka thain riwar ba ha ka arp khundai tarik kata kalong ha ka snibalang ngan sa don ke jiaki hakmat ka mini sekretariat ka badan hapo penusla ban penbor lani ban persya ya kani ka company bat kumju ya ka sarkar halor kani ka jingtrei torti ya kani ka surok ka bahaba ngiya kendu bat ka bangimat ya ka jing sosi ya ka jing im jongi ki paiba ki badan hapo ka thain riwa ibra ko wei tinga kentu ban ngakon ngawer ya pi ki prashnong prathau ki association boper ki seng bhalang ki badan hapo ka thain riwar boper ki long kme ki long pa sa hisien da ka mensim ka basokhia tong inyami ringka nginyami renti ha ka arp khundai tarik ha ka por khat architeng bangin ya kendu bait hang the hapo ka mini sekretariat ka bahap ka badan hapo penusla khnang bangin peni ya ka jiateli kum ki nong song shnong kum ki pradong prathai
kum ki pat ba ki ba ma de jing ngin pen I ya ke jing teli ya ke jing trei torti ja ke ni ka company ya ke ni ka surok ngin pen I ba kum ki pat ba ngin mi syakmat ban pen pau ya la ke jong ke jing ke jongi ha ke ni ka sngi tenga khon aware pi sai sen wat nom klet ngin yami renti kumbangi angnut kumbangi jukren haki lenti kisingkeng haki surok haki dukan sya tementa ka por ka lade yangi bangin mi ban penpau ya ke jing persya ya ke ni ka sarkar bat kumju ya ke ni ka company ka bala trei man ka bala trei torti ka bala kta shisha khamta me ke jingdu no ya ki mensim briu ki jongi ki badai na ka dong than jongi riwar ki bladu no ya ka mensim lingba kani ka surok ka ba nilai kendu la bun senan menta desa sen nga khot pi ngin sei kendu bet ha ka arp khundai tarik ha ka por khat architect hangti ha po ka civil subdivision ka min secretariat ka badan ha po punsla banagar pat pi ki seng balang baper ki kenhun baper ki seng long kumi ba kani kamdei ka politics ndai ka dei ka issue jong ka yap ka im jong ka dong ka thain riwar bar ko wei ngishim ba kani ka dei ka jing jong pai ba kamdei ke jing jong no ke de ke jing jong wei pu wei unong song shnong obadon ha pok ka thain jiwan lingba ke ni ke jing ngin yami ha ka ar kunai terek ha ka por khat ar beje ban ngin yara ru yela ke jong ki plakat ban penpau yela ke jing penrem ke jongi ya ka sarkar bat ya ke ni ka company ka ba pentrei ya ke ni ka surok dingin ya kendu ha ke ni ka sngi ka ba na kaleng jonga kum wei na preng sama ngala shim ya ke ni ka rai rang ba ban mi syakmat ban penlong ya ke ni ke jing khi kum ke jing khi na ka benta ka issue jong pai ba ha ka ni ka dong ka thang ke jingi tingin ya kendu bai ha ka ti ka sngi ngakit bok ruang ya pi ki pai ba khnang ba ka ni ka si ka long ka si ba jok bat ka sngi ka bonon ra ya ka history jong ka thain riwar ba ki thain riwar ki pai ba jingi ha pok riwar ki di ki pai ba ki beteli na ka benta ka issue jong ka dong ka thang hi ba ka wei khublei sibun ngin se kendu ha ka te hi ka sngi